Khublei phi paralok ki sngewthuh da peit video ha kane channel, lada don pdeng jong phi bym pat dep ban subscribe kane channel, subscribe kane channel. Bad press ïa ka bell icon khnang ban ïoh shibun ki video haba ïadei bad khubor sport. Ka jingïalehkai UEFA Champion ka wan phai mynta u bnai ha ka 5 tarik. Ka jingïalehkai kaba nyngkong hapdeng ka AC Milan bad ka Tottenham, ka PSG bad ka Bayern Munich. Kane ka jingïalehkai ha ka first leg ha ka por 1 baje shiteng mynstep. Ka jingïalehkai ba ar pat hapdeng ka Club Brugge bad ka Benfica, ka Dortmund bad ka Chelsea. Kane ruh ka jingïalehkai ka dei ha ka por 1 baje shiteng mynstep. Ka jingïalehkai kaba lai pat ka 22 tarik ka long hapdeng ka Liverpool bad ka Real Madrid, ka Frankfurt bad ka Napoli. Ha kajuh ka por kane ka jingïalehkai kane ruh ka jingïalehkai ka long kaba itynnad hapdeng ka Liverpool bad ka Real Madrid, kiba dang shu dep ïakynduh ha ka final jong UEFA Champion ha u snem ba la dep, kaba ka Real Madrid ka la jop da 1 ïa 0 kol ïa ka Liverpool. Te ka jingïalehkai kaba lai ba saw pat ha ka leg kaba nyngkong hapdeng ka RB Leipzig bad ka Man City, ka Inter Milan bad ka Porto. Baroh kine ki jingïalehkai ïa ba kajuh ka por. Ka tarik jong ka na pat ka 23 tarik. Kine baroh ki dei ki jingïalehkai ha ka first leg jong ka UEFA Champions League. Te paralok, kaei ka klub phi kwah ban ïoh rah ïa kane UEFA Champions League jong u snem 2022 bad 2023? Sa comment hapoh kaei ka klub phi kwah ban ïoh rah ïa kane ka snem. Tang kane ka video ka la kut, khublei shibun ïa ki por phi peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.